Ka Federation of Khasi Jantian Garo People North Khasi Hills District kelapen ko buram ki arpho khandai ngut ki samla pulia jong ka dong ribhoi ki blawan bhasha khmat hak examine SSLC but HSSLC jong usnam arhajar arphoi arhajar arpuar jong ka Meghalaya Board of School Education haka program blapen no ka arpho notre unailar arhajar arpuar ha parish hall nong po Hakatega program mayo bansam ki kusnam song pisa about momentos shabaro ki kena school ki belawan rabu rom ya kayeng kasam ka jaka puli bat ke emlang salang hi baro ka we Hakaniga snila esa kilang da ka jingadon lang education secretary sen kemi usamla penshai kharbani haka jingdon ringkat u president rangba ke FKJGP North Khasi Hills District usamla Louis Starling do Senior Vice President FKJGP North Khasi Hills District usamla lumlang maunai bat ki nong yalam bat ki do khod jong ka te ka seng lem bat ki kimi pa ji khenna puli ki bla shapan ko buram haba ajing kran hakani ka sngi ki nong kran kila ai ka jingero bat ki laken turu e ki samla puli bakindang yad bat treshit tom haka jing im jong ki ka bandangwan bat ki laben rabru da ka baong bakajat ben ri khasi kala don kam shibun ki IAS IPS IFS bat ki we Hakate ka sngi nakaliang ka seng kum kadak ka jing sngulem shaka yeng jong isamla Stephen Lingdo bam kwai hadwar uble klapin long da ka jing sngap jar ka bashipor hakate ka jing lam sam khusnam bat ka seng kala pharu ka kantin sngulem shaka yeng ka sem jong ite samla Sem bangan kipok kitulem api binangla bakil sakmat sijram api nang yo sisai kamen ka bakat usia lembaga traistom jing imei pa api ikon menjungi mata kamnya menyei begindon ikon kiba tipril rewala kataro idwai ibu kecik kerbat macisin keski kadang ribai masalah kadang kebayalam bagi ikon semla kibadon jaga jingnang kista indon ikon semla kiban mi nagane kajaga kiban long sisa ida IAS ya IPS kiban long sisa kita lagi nom tray nama tangari kacai beliau. Ini sibuk, bah tentang apa kiki pa, kila dono, ya kecil bang ai mesin ini kon serai mengai, bah kecil try stem jadi kiki pa, kini lah kini nanti, jadi umno kan berkuai sekali. Kampung seluruh, bat harajuk kapur ngakat ya kiki pa, bat kini ki kun samla ki jongi ki ba pas mentah haki kelas 10 le se haki kelas 12 kila men le khamba susu te kerpat le kiru ba nga ai ki jing bokrian nam ta jong kiru ba pinangla le khamba susu khnang ba haki snen ki banwan badak le jongi ngidak la ban kiru sakniat ya ka ba kumbelong menta ka cash price ngi ai tang 1000 kalong long kumba kum kabalti jong ki nongwan si mata hane por ele se ha kisnem ki babut ngidang la susu le khamba bat ngila ban pedhi susu ya ka jing ai ka jong i bat ngila ban le khamgram namata jong ki badai mandio ya ka de ka banta Ngina tunai sibun lagi IAS MPS IPS bat IFS ro kumba hitip ba kamta me habade ba IAS ngina i bayo bapas bakadu haka IAS i kong isawanda lalu ibadai itu DC joka East Khasi Hills District te kumba ini benda ngina tuna simun kita ki samla jong baca beru jogi kiba yele ya ketika exam bat kiba thempoi sekathang bagi api ada ketika exam ru menrai Jerman paling ba ketika pusnam ka inoyalam jo ketika district North Khasi Hills umang injip tum gari boy district ba himit kita inoyalam tumba kalau ketika district ka ba khamthar nila benom na kue bat district ag jingla ka donga kilong ba hangila donru kiba yalam wat ya kajala beklahi berbawe hidon kumku doktor di lapang kumki AR mo kodok walong kum CM walong li CM ka jala ka dongi kanai scam ba nang ni sikamat banginang don sibun kita ki samla jong kani ka dong ka than banialam ya kari kita pendreu
Makanum sadin hiduna kita kini alam bastard bagi basyempang banyalam yang kini kejala kejongi reginget bagi jingdon jom gigi kun sama ba kini kan sarat dingkong yang kini jing stiu wat hapren kijingnya ru bidala banyale murai nganget banyangne syekmat ba kaperthai nolong kulut ya pi ba benyo ya jing start ba kham halor ba nanne bimmi lase don bahasa ane don mami nang leru padang ya kata asyam ka jingla ka jing jong ki kini pa opinion dunjor ya lede bat ki wei bat ki ibadan kedan ke baper snow ya lede balada bidan ka do bentaro ade ka kabuk sia ki bakin wat ka jing start